jong ka VPP dei ka jingïarap jong ka TMC. Ym dei tang ka VPP kaba ïeit jaitbynriew, hynrei ma ngi kiba don ha ka NPP ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Ïa kane la pynpaw da u CEM ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi. U la ong ka jingpynkhreh ïa ki election jied nongmihkhmat sha ka council kaban sa long ha u snem 2024, ka jingïakhun ka long beit ka NPP bad ka VPP. Hynrei u la ong kum ki MDC ka NPP ngim tieng ïa ka VPP uba dei u prah West Bengal, bad lada dei u prah Khasi ngi tieng, u la ong. Shuh shuh u la kynnoh ba ka jingjop ka VPP ka dei ka jingïarap jong ka TMC, bad ka jingjop ka TMC hapoh kane ka jylla Meghalaya ka dei ruh ka jingïarap jong ka VPP. Ba rem election, haba ngi la pyrshang ban trei shitom, ban trei bha, wat tang ha i por iba khyndiat kaba ngi ïoh ban trei kum MLA kumba shi snem tam. Lada phi phai ïa ka nongrim treikam ka jong ngi, naduh ba sdang ngi ong jied ïa ngi ba ngin wanrah ka roi ka par ha ki shnong ki thaw ka constituency. Kaei ka jingeh hapoh constituency jong ngi ha kine ki snem kiba la ïaid, kiba la leit noh. Kumba 65 tylli ki shnong ki don hapoh ka constituency Mawryngkneng ka jong ngi. Bad na kine ki 65 tylli ki shnong, kiba bun na kine ki shnong ka um bam um dih kam pat biang, ka mut ka water supply scheme kam pat don kaba biang ba kan pynpoi um ha ki shnong lyngba ki tyllong um kiba pher bapher. Kaba ar pat ka surok ka lynti syngkien dei kawei, nangta kaba lai dei ka koit ka khiah. Ka koit ka khiah ruh ngi hapoh constituency dang don tang ka PHC baroh shi katta. Hynrei hadien ka jingwan jong ngi la lah ban upgrade ïa ka PHC sha ka CHC. Hooid, ki don ki formalities katkum ka government norms kiba ngim lah ban shu ïaid stet khamtam ha ka thung kam, let's say ha kine ki CHC, kine ki establishment, namar ba ki hap ïaid lyngba ka process kaba hap ban khot application, hap ban pynlong exam, pynlong interview. Te kaba saw pat ha kaba ïadei bad ka rep ka riang bad ka ïoh ka kot jong ki briew. Te kane kiba ngi ïakren bha na ka por sha ka por ki long ki mat kiba kongsan bha ban kyntiew ïa ka ri ka jong ngi. Te ngi la pyrshang ha shi snem, tang hapoh shi snem, tang namta ka skim um ngi la wanrah kumba 100 tam klur ha ka shi snem ha constituency Mawryngkneng. Ki shnong kiba la dawa ban don, ban ïoh skim um la jan 15, 20 snem kim ju ïoh, dei ha ka term ka jong ngi ki ïoh. Ki shnong ki bym pat poi surok rong ha ka term jong ngi ki la poi surok rong. Ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah ruh ngi la pyrshang ha ka term jong ngi wat ïa kane ka jingdawa ba la jan 7, 8 snem jong kane ka shiliang wah shala, synjuk jong ki nongïalam shnong kaba sharum NEIGRIHMS, ban ïoh ïa ka health sub center. Hynrei dei ha ka term jong ngi ngi pynïoh ïa kane ka health sub center. Bad mynta la jan dep trei ïa kane ka health sub center, sa tang katno ngin ïoh ban plie noh. Te ïa ka PHC Mawryngkneng la upgrade sha ka CHC. Te bad na ka bynta ka rep ka riang ngi la ai lyngba ki skim bapher bapher ki ban myntoi ki nongrep. Katba lah eh, ngam ong shi snem ba la lah lut, hynrei katba lah eh ngi la pyrshang. Te hynrei da poi election ngi rem khlem poi pyrkhat. Ka jingrem jong ngi khlem poi pyrkhat. Hooid, ha kaba nyngkong nga sngew kyndit. Te hynrei ynda la wad pat ïa ka jingshisha la lap ba pleng hapoh Mawryngkneng constituency, ka jingjop jong ka VPP, kaba nyngkong hi ka daw ka dei ka jingïarap jong ka TMC. Ka jingïarap jong ka TMC ban phah lut baroh ïa ki briew jong ka party jong ki bad ïa kiwei kiwei da kino kino ki lynti ban phah ban kyrshan noh ïa ka VPP. Kaba ar pat dei ka jingrwai, kumba nga ïohsngew ka na rum na neng ki ong ba la shongshit palat ka jingrwai. Te kine ki ar tylli ki daw. Te haba ngi peit ha kiwei kiwei ki constituency ruh ka long kumta. Ka jingjop jong TMC dei na ka jingïarap jong VPP. Te hynrei ka VPP kam lah ban treikam shapoh Garo Hills, sha Garo Hills ka don beit tang ka TMC bad ka NPP. Te lada peit ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jingjia, ki pynsakhi ba pleng ka VPP kam dei ka party kaba napoh Ri Khasi. Bad u Prah um dei u Prah Khasi, lah ban ong u dei u Prah West Bengal. Kane kaba ngi la lap hadien ba ngi la bishar bha ïa kine ki jinglong jingman haba ïadei bad ka election kaba dang shu dep. Te kata kaba nga lah ban kynthoh haba ïadei bad kane ka jinglong VPP West Bengal, jinglong VPP, ka durbula lehse lah ban ong, jong ka TMC hapoh Ri Khasi ka dei ka VPP. Te lyngba ki sakhi kiba bun kiba ngi la lap. Te kata hi lada hap ban ïakhun election la shim snem, kum ki MDC, nga sngew ban ong ba ngi la ithuh ïa ki opponent jong ngi, kan ym don jingartatien shuh. Bad lada dei u Prah Khasi, lehse lah ban don ka jingïakhun. Hynrei lada dei u Prah West Bengal, ym shan slem. Kan dang wan phai biang hi ka NPP. Kam don kum kata jingshan namar ngi dei u sitting mo. Sitting MLA ba bun sien, ka dei beit ha ka thong jong ka jingjop. Ban ong ban dang phah te kam long kumta, lehse ïoh ka khubor ka bym dei. Te hynrei ngi te kat u sitting MLA ngi ïakhun ym dei ban rem, ngi ïakhun ban jop.